Ki trai bad ki nongñiah trok kiba dei hapoh ka shatri jong ka Meghalaya Commercial Truck Owner and Driver Association ki la pynpaw ïa ka jingeh kaba ki ïakynduh na ka por sha ka por haba ïadei bad ka jinglum khajna ha ki khyrdop bapher bapher kiba dei jong ka District Council. Kine ki khyrdop kiba bun ki dei kiba don ha Ri Bhoi District. Ki nongïalam jong kane ka kynhun ki la ïakynduh ïa u Deputy Commissioner jong ka Ri Bhoi, u Abhilash, ban ïakren bad pyntip halor ki khyrdop kiba don hapoh ka Ri Bhoi District. Haba ïakren bad ki nongthoh khubor, u Bah Wanshwa Nongtdu, uwei na ki nongïalam ka MCTONDA, u la ïathuh ba kiba bun na ki nongñiah trok ki ud ki nam halor ka jingshah lum pisa be-aiñ ha ki khyrdop bapher bapher, bad kine ki khyrdop tang hapoh Ri Bhoi District ki don haduh 16 tylli. Bad kane ka jinglum pisa ka la ktah shisha ïa ka kamai kajih ka jong ki. Haba ïakren pat bad u President ka kynhun, u Bah Moslander Marngar, u la ong, ka kynhun kam ju shong kli kti, hynrei ka la ïakhun ban pynduh ïa ki jinglum pisa be-aiñ na ki trok. Kane ka jinglum pisa be-aiñ ka la pynthut shikatdei ïa ki nongñiah trok Khasi bad Jaiñtia. Haduh kane ka sngi, ka kynhun ka ïeng skhem ban pynduh jait ïa kum kine ki kam kiba ktah shisha ïa ka kamai ka kajih ka jong ki. Hynrei kumba ïohi bad shem mynta, la bun ba shu siew da ka pisa bad la ailad ïa ki ban rung shapoh ka jylla, bad kane ka ktah shisha ïa kiwei pat. Shuh shuh u la ong ruh ba ka EC kaba lam khmat da ka VPP ha District Council kam pher na kiwei pat ki EC kiba mynshuwa. Ki shu bud ïa kaei kaba la leh naduh mynshuwa, kam shym la don kano kano ka jingkylla ha kaba ïadei bad ki kam jong ki khyrdop lum khajna be-aiñ kiba don ha Ri Bhoi bad ha kiwei pat ki jaka. President jong ngi la ïoh call na ADC. Ngi la pyntip sha ki members jong ngi baroh. Bad ngi la ïa rai ban wan mynta ka sngi ban ïakynduh bad i. Te ngi dap da ka jingsngewkmen kaba ngi la ïoh ban ïakren bad i, bad ngi la ïoh ban ïaphylliew jingmut ïa shibun ki jingïakren. Bad kaba ngi sngewtynnat shuh shuh ba wat i DC ba don burom ruh im pat tip ba i khot ïa ngi ha jingïadei bad kane ka gate. Ka jingkren ba ka jingïadei bad kine ki gate kiba kum ki seng jong kane ka trok, ki driver jong ngi ki ud sha ngi ki nongkitkam ba ka jingkhrong pisa man ki surok ka la ba palat. Ki don haduh 16 tylli ki gate ba khrong tang hangne hapoh Ri Bhoi. Te na kata ka daw ngi kyrpad ïa kito kiba shait leh ïa kane ka kam ba sngewbha shuwa ba kan jia, ne kan mih ka jingsngewsih, ne para ban ïa pynibor para ma ngi, para ka jaitbynriew jong ngi, ngi kyrpad ïa phi ba phin sangeh mardor ïa kane ka kam, khnang ba kan ym mih kano kano ka jingsngewsih ha ka jingïadei bad kane ka jingkhrong jong phi. Ka jingeh hi ka long kane, peit, ki driver trok bapli ki ïoh mla, ki ïoh bai lynti na i malik. To shu ong example ngan ai phi, i ïoh bai lynti 3000 tyngka. To ngi kum u trai u la ai ïa u driver, hynrei phi mut haduh 16 tylli. Ka mut une u driver un ai kata lada ki ai, ki khlem treh hi ruh ban shim 50 lane 20, shim haduh 200 haduh 500. Ki sdang na 200 haduh 500. Te lada jia ba na ki shim kumne naduh 200 haduh 500, te phin multiply da ki 16 tylli ki gate, ka mut shaei ka kan poi ka jakpoh jong kine ki driver jong ngi ki. Ïa kata hi ki driver jong ngi ruh kim nang bapli namar phi la tip ba ki driver jong ngi kim dei kiba pule puthi mo, kim da tip ïa kata ki baroh. Hynrei ki mat ki 16 tylli ki jaka kiba siew. Jong ngi kum ka association, ngi ngim lah khlem da ai khublei bad ai burom ïa ki press bad ki media. Namar ba na ka liang jong u Deputy Commissioner u khot ïa ngi ha kane ka sngi ba mynta ruh, u la kren shai ba u ïohi lyngba ki media, lyngba ki press ïa kaei kaba ka la don ka jingïalang kaba ka jong ngi hangtei Laitkor kine ki sngi kiba la dep. Bad la wan ban cover da ki press bad ki media. Bad lyngba katu ka khubor kaba phi ai sha u paidbah, katu kaba la poi haduh ki shkor ani ki ba la ïohi markhmat da u Deputy Commissioner. U na ka liang jong u u la ong ba u dap da ka jinglehraiñ ba kita ki check, ngin ym ong shuh ki check gate, ba ngin ong ba ki toll gate, namar ki dei jaka ba lum pisa ba direct, ym dei ba check gate. Te ki hap hapoh jong ka district ba peit i Deputy Commissioner jong ka Ri Bhoi. Te na ka liang jong i ong ba nga i ka press. Te na ka liang jong nga nga sngew ban ai khublei kyrpang ïa phi. Kane baroh khoit ka dei ka burom ka leit sha ki media. Bad kane ka pyni ba ki media ruh ki don ka bor. Bad na ka liang jong ngi ruh haba ngi khot ïa ki media ngin khot kum ka jingïarap lang ïa ngi, ïarap lang ïa u paidbah. Ym dei ba ngi pyndonkam ïa ki media. Namar ba bun mynta ngi shu pyndonkam ïa ki media tang ban paw tang ban biang, hynrei ha lyndet pat ka mut kim ju pynkut ruh shuh ryngkat bad ki media. Bad kane kawei nga sngew ban ai burom ïa ki media. Te ka long kumne mo ïa kane ka kam. Kane ka kam ngim kwah ba kane ka kam kaba ngi ïakhun ma ngi kan long political issue. Da dei ïa kano kano ka bynta ruh, la ka dei ki ruling lane la ka dei ka opposition ruh, ngim kwah ba kane kan kylla political issue. Namar kane ka jingïakhun jong ngi kam dei ba ngi ïakhun ïa kine ki check gate tang mynta. Tang mynta. Na ka liang ka jong ngi ngim lah ban len ba bun na ki check gate, ki check gate hi ki dei kiba ïeng hi mynta ki dei ki check gate lane kita ki toll gate ki khyrdop lum khajna kiba dei ba ai bor na ka Sixth Schedule, ka mut na ka District Council, ka mut bad jong ka hima, bad jong ka council. Te kane ka jingïakhun jong ngi kam dei tang mynta, kane ka kynti kaba mynta. Naduh 2009, naduh ba la lam khmat da ka UDP. Hato ka por la lam khmat da ka UDP ïa ka council ruh, ngi don kata ka thma ka jingïakhun, ka jingïaleh ka jong ngi. Haduh ba ki dkhot jong ngi, ki nongñiah kali jong ngi ki poi wat shaduh ICU. Te hadien la wan ka council lane ka jinglam khmat ïa ka council na ka liang jong ka NPP lyngba i Bah Pynïaid ruh, hato ka por ruh ngi dap da ka jingïakhun. Ngi mih ka thma hapdeng jong ngi bad ki nong-ap gate kaba pynlong haduh ki, ngi i ki media, la i ki lyngba ki media ki jong phi ba la don ka jingïathang lane ka jingpluh jong kita, ka jingjulor jong kita ki jaka ap khyrdop lum khajna. Te mynta ngi poi ha kane ka EC kaba mynta, ka dei ka EC kaba baroh khoit ngi khmih lynti da ngi dap da ka jingkyrmen ke. Ngi kwah ba kine kiei ki jingïakhun jong ngi kiba rim kin jah noh hangne. Bad uwei pa uwei u dkhot jong ngi u don kata ka mynsiem ka jingngeit skhem ba ha kane ka EC kaba mynta, kumba ki la kren mo ha ki kren san, ha ki manifesto ki jong ki, ban ong ban pynduh noh ïa kine ki toll gate. Te ngi sngew ban ong ba ngi kyntu kein ïa kane ka council ruh, ïa kiba mynshuwa ruh ngi kyntu kumjuh, ba sngewbha ban sangeh noh kein ban khrong pisa ïa la ki jong ki paradoh ki parasnam. Namar kane ka ktah palat ïa ka kamai kajih ka jong ngi lang baroh khoit. Kumba ong i spokesperson jong ngi, peit la don 16 tylli. Phi, kane kawei nga kwah ban pynshai bha sha ka council. Ïa kane ngi la ai jingmut sha council ba mynshuwa ruh. Dei ne mo, ki para nongïalam, ngi la ai jingmut naduh council 2009 ba ka council ka ïoh ban ïeng gate, kam dei ban ong khrong pisa. Ki ong ba dei check gate. Check gate na bynta kaei? Ka mih ka kyntien ka ong check gate na bynta ki non-tribal. Kata ka wan na katu ka ong ka Trading by Non-Tribal Act. Ka mut ban check ïa ka jingkhaïi pateng jong ki bar jylla kiba mih nabar. Ka long kata ka jingïoh trading license. Kam dei trading license ban ai tang ïa dukan. Hynrei ka long ba wat ïa uba don dukan ruh u dei ban don la ka kot ka sla, dei ban ïoh kata ka kot ka sla na ka council. Utu ba shu tyrwa baje ha ïew, ba shu tyrwa jaiñ ha ïew ruh, utu ruh ba ïaid da kjat ruh, utu wan leh business ni u dei ban ïoh ïa kata ka trading license napoh ka council. Kine ki kali kiba nabar ruh, haba ki wan bylla wan kit shane ruh, ki dei ban ïoh ïa kata ka license napoh ka council. Kata ka dei ka aiñ ba don napoh ka Trading by Non-Tribal Act. Bad ka don ruh kawei ka mat kaba kdew shai ïa ka Trading by Non-Tribal Act, ka ong ba ïa kaei kaba lah u trai jylla, ba lah ki paradoh parasnam, ïa kata kin ym lah ban ai jingbit ban leh ïa kata. Ka don kum kata. Te na ka liang ka jong ngi, ngi shu ong kein mynta, ngi ai jingmut ïa ka council ba mynshuwa ruh, ngi ong kam dei ban ka check gate kan kylla long kum ka kynja toll gate kaba shu khrong pisa. Mynta wan bar jylla shu ong ai 200, shu ong 300, shu 400. I kawei dei tu i slip ticket ba la ïoh 200, 300, 400. Te ka mut in ïaid kylleng sawdong ban ïoh bylla, te kata ka mut ngi la shu die kein ïa kata ka aiñ ka jong ngi. Namar kane ka aiñ ka dei ka aiñ kaba ithuh mynta ban ïada na bynta ki kali jong ki man la ki shnong. Naduh ba khang dewïong mo, naduh ba khang ka ding, kim nang shuh ban leit bylla shano shano ruh. Te nangta ka mut lada ka jingbun ka jingailad ïa kine ki kali ba nabar ruh, ka pynduhnong ïa ki. Hynrei lada shu shim pisa pat kam don jingmut kein. Kam don jingmut, ka long ba ngi die tad ïa la jong kein. Kine ki check gate ki dei ban pynïeng kein ïa ki kali. Lane ki pynsngewthuh kan ki leit shim shuwa ïa kata ka, ïa ki kot ki sla na ka council. Lada ban ïa kaba khrong pisa 200, lada lut tang 100 tyngka ruh, ka kham kordor katu kaba leit ban shim na ka kot ki sla. Ba kitu kin leh da ka kot ka sla, kin shim por da ki sngi mo. Ïa kaba dei ban leh ka council kan ai jingbit, ïa kaba ym dei bym lah ban ïaid ma ki, kim dei ban ai jingbit. Te kumba long mynta ngi i ba kane ka council mynta kumba long mynta mo, ki shu ïa bud beit ïa kaei ba leh kiba mynshuwa. Te kata te ka don jingmut aïu kein kata ka jingkylla ban ai, ban shu ïa bud beit ïa kaei kaba leh mynshuwa. Ki paidbah lada ki sngewtynnat ïa kaei ba leh mynshuwa lei kim wanrah ka jingkylla. Namar kim sngewtynnat, ngi ngim sngewtynnat ïa katu ba leh mynshuwa, te dang ngi wanrah ïa ka jingkylla kein. Te mynta ka mut nga sngew ban ai jingmut kumne kein, peit. Mynta ïa ka council la lam khmat da kawei na political party kaba paidbah ki shaniah, ka VPP. Ka VPP mynta mo. Te ïa kata ngi ruh ngi dap da ka jingkmen. Ka wanrah ka jingkylla, ngi ïohi katu ka jingïatainia hapdeng u president rangbah jong ka VPP Bah Ardent Miller Basaiawmoit. Phi katno ngi sngewhun. U la kren shai ïa kitu ki nongïatai pyrshah ïa u, u ong ba ka District Council ka dei ka waitlam. Ka waitlam. Ka waitlam te waitlam Khasi. Mo, ka waitlam Khasi ngim i ba ong ba ka nep bad shiliang, nep bad shiliang, ka nep tang shiliang. Te ka lun ka dei ka nep bad ka nep te. U ong ba ka shong sa ka jingnang ban pom ma ngi kein ïa tu ka wai. Ka dang i pom da ka baluin, ka mut ngin ym poi sha jaitbynriew jong ngi. Hynrei ngi la pom da kaba nep, ka mut ka jaitbynriew jong ngi ka im kein. Te nga sngew ban ong, nga kwah kein ban kyntu imat ba u president rangbah jong ka VPP mynta ba synshar ka VPP ïa council, u dei ban imat, i dei ban rung kein, im dei ban ïeh kein ïa kine ki council, ban pyni kein ïa ki ïa ka lynti kaba dei. Namar ngi tip shai ma i, i sngewthuh kham bha ïa kane ka kam. Ma i la mad, i la dei ruh i nongïalam seng bhalang mynshuwa, i la dei nongshakri paidbah la slem, i sngewthuh kham bha. U la dei u CEM ruh. Te imat mynta u la shu ai mon beit ïa kine ki CEM kiba mynta, CEM mynta ïoh kim pat tip bha ïa ka lynti ïa ka aiñ. Te ngi kwah kein ma i mynta in tuklar ban hikai kein halor kita ki bynta, mo ong ïa phi ba kim pyntrei hok ïa kata ka aiñ ban khang ïa ki kali kiba nabar. Hynrei la tang shu khrong pisa 200, 300, 400, kam don jingmut. Kata ka pynjot pynban ïa ki paidbah ki jong ngi kein, ïa ki doh ki snam ki jong ngi. Te namar ba kine ki bar jylla la ïoh, phi la shim pisa, phi ai u slip, phi ai 200, 300, kin leh mon kat kaba ki sngewmon. Hynrei lada kin khang ka aiñ, kin leit shuwa ban pan jingbit shuwa ban wan shane mo, ban ïoh shuwa ka kot, ban ïoh shuwa ka permission, te ka mut kan ïarap shibun kein ïa ngi. Namar ka council ka sngewthuh ba ïa kane ka kam ki dang lah ban leh ki paradoh parasnam jong ngi. Te ai lad ki paradoh snam jong ngi kin kit kin bah ïa kata. Hynrei lada shu shim pisa, lada ha ka kyrteng jong kata ka, jong ka trade gate ngi lap mynta, ha kyrteng ka trade gate ki ong, oh, ka dei ban lum ïa bar jylla. Teng teng ym lah shuh ban classify. Ïa bar jylla ruh shim 500, ïa bar jylla ruh shim 200, ïa ki kali Khasi ruh shim 200 bad 500 kumjuh. Te kane nga sngew ba ka long ka jingkren kaei ba ngi kren ka long ba ngin ïatei. Ngi kwah ban ïatei, ym dei ba ngin ïa woh nia kein. Te ngi kwah ba peit katno sien ngin ïakhun ïa ka thma. Ka EC kaba nyngkong 2009 ngi la ïakhun, ngi ïaleh da ka thma. Ka EC kaba ar ruh, ha por ba ïalam i bah mo, ka NPP ruh ngi shu ïaleh da ka thma. Lane kane ka EC kaba mynta ïalam da ka VPP ruh ngin shu ïaleh ïa ka thma. Te ngin shu ïakhun thma man ka por. Te kata ruh lada ka dei ka thma ba ngi ïakhun bad ki briew ba nabar ka biang. Hynrei ka thma kaba ngi ïakhun para ma ngi. Mo, para ma ngi. Ngi donkam ban ïakhun ïa ka thma. Hooid, ngi sngewtynnat haba ngi ïakhun thma, ka eh ki met ki phad, ka eh ki kti, ka eh ka bor met ka bor phad, ka eh ka bor jabieng. Hynrei kata ka thma kaba ngi ïakhun pat ka long kaba sngewsih, ka long ngi ïakhun para ma ngi para Khasi. Te kan ym poi shisha kein kata ka thma. Te kata ka thma kaba ngi kwah ba ïakhun kaba mynshuwa ba ngi shu khun thma. Ngi kwah kata ka thma mynta kan khun noh ban ïakhun para ma ngi. Ïa ngin ïatei ïa kaei kaba ngi dei ban leh. Namar ngi la dep ai jingmut ïa ki EC kiba rim ruh. Wat ju ong ba ngim ai jingmut, ïa ki EC ba rim ruh leit mih, ki ong, oh, ngin leh da working plan. Kaba ar ruh ka ong, ka EC kaba ar ka ong, to ngin leh working plan, ka mih ka working plan, hynrei ka mih beit ka plan kaban shu khrong pisa. Te ngi la leit mih ïa kane ka EC kaba thymmai ruh, la ong ai por ïa ngi shi bnai ar bnai ba ngin study, ngin leh, ki la ong na ka liang jong u EM jong ka revenue. EM jong ka revenue mo, ngi la leit ïakynduh CEM ruh. Bad na kata hynrei kaba kut ka mut ki juh ki EC ki leh kumjuh. Te ka mut kam don jingmut kein ïa ngi ba ngin ïa pynkylla, ngi ap khmih lynti kata ka jingkylla, ka mut shaei kata ka jingkylla ngin ïoh. Te ngi kren skhem ba kane ka EC kaba mynta, kine ki jingïaleh thma ki jong ngi, ki jingïashoh ïadat, ki jingïamih krum kram hapdeng surok, bad ki jingpoi ruh u pud haduh ka jingïathang lane ïapynjot ïa ki mar ki mata, ngi kwah ba kan kut noh mynta. Ba ki paradoh parasnam jong ngi kin im suk im saiñ, ba kin ïoh kamai suk kamai saiñ, bad kin ïoh ka roi, kan roi ka kamai ka kajih ha kane ka jingïalam ka EC kaba mynta. Ïa kaei ba ngi ïoh ïa ka feedback na DC, shisha.